Kajing yo kam yo jam jong ki samla kadong ribhoi, khamtam ki badon ha kasenong arpomer, bat kisenong ki bamarjan, omla banlen bakalai rap shibun e. Ki samla kenthei bat chenrang, kuntup kirangba, ki bela yoklat bantrei ha kene ka Tollgate Plaza, ka badon ha kasenong arpomer, kalalong ka jingkerku ya ki brusnong. Henrei ha pedeng ka bakum katei ka jing yoklat bantrei ban kta, kidon ki jingtko jong ka company ka bapenya ya katei ka Tollgate ha arpomer ribhoi district, ka bala pensosi bat ka ba ka imlang salang ka syong siir, namar kane ke jaka kadai ke jaka ka ba kibriu ki banabar ki wani aj lang ba kane ka Tollgate. Kata kalong ba kinong trei ha kane ka Tollgate ki badai ki rang ba khasi ki hab ban leit trei wat la karta jong ki kala palat ya ka Henry Posnem ka ba ka sarkar kala khang persya ya kino ki riutemen ki bala palat ya ka Henry Posnem ban mi sya ki surok lane ban leit trei likta. Henry ka ba songsi kalong pan baha kane ka Tollgate Plaza ki don saungut ki riu rang ba ki bala palat ya ka Henry Posnem karta ki lahap ban leit trei bej sya kane ka jaka. Hadin ba ki babun ki rupaj ba ki jubu ya ki jing ujor na kaliang jong Ribho News ulalet syakane ka Tollgate pantip ya ka jing shisha. Bat menta ka sengipat la sakhi ya kane ba ki riutemen ki bala palat ya karta ka ba Henry Posnem kitang hapan letrei. Habayo ban yakren bat ki arngut ki rurang ba ki balik trei menta ka sengi ki ba kentup ya ba Liana Rani ubaladon kumba Henry Posan Snem AA bat uba mi pedang ubaladon kumba Henry Punyo Snem AA kilapan pau ba ki hab ban letrei kadai namar ka jingduk bat ka jingdawa jong jing im ban yo ya kabam. Namar kumba kalong menta lada ki letrei kinyo ya kabainong bat lada kim letrei kinom yo ya kabainong. Kumta da ka jingbom ban se kine ki riutemen ki lahap ban letrei watla ka jingma ka ap na ka jingpur jong kunyang jingpang coronavirus na kinong let ngawan na kane jaka. Na kaliang jong Ribho News haba persyang ban let ya kendu bat ya kren bat umanijar jong kane ka Tollgate Plaza kabadon ha arpomer ula kentaj ban ya kren da ka ba pet sendet na ka kamera trikam jong u. Kane ka jing kentaj jong une umanijar ban ya kren bat Ribho News kala penlongo shibun namar ka jingdon kam jong kine ki riutemen ban letrei sya kane ka Tollgate Plaza watla ka sarkar kala perking ya ka jingmi jong ki riutemen sya kino ki jaka paj ba. Tengi don kam ya ka don kam ya ka benta ban pendap bit pembiang ya ka jing im jing long jong ka dok apan pembiang ya ka dok namar ngiu briu ngin im kan ka bam ni hap im na ka bam lamba ka jing presitom lamba ka jing lek sitom la de ha ka kam rep de ka kam sidong la de ka kam bela ni hap presitom hadu pan yo yu to sok jong ka jing penim ya ka jing im de kumnang im sa ya ka jing im ikun gikstiu ya kalau lagi ikun gikstiu menteri jo yang na kadai da jingduk nomor Wellington abang menteri ngi oklop ngi bai khau beljur lan menteri batlok ngi dari tangkat tayo Kayak gini ki benai ba kayak gini benai ba don lockdown ba la khang ya borok ki ban mi ban lek ban wan pion tre ne pion wan ngi semua na ba kumta pi yo tulok pi yo bai dong em pi yo ra dei ka jingduk la jong ni la menteri ngi bai khau na tang tu bai starting mbat ni ba Jangan apa, haba fitrai tu punya yo telop lah fitrai tu, kumnung mai telop, dan ni pada bom yo telop tu, nilai ni mengembang tu, nak jeng tanah tak pun trai dia. Tapi singan ni empat ban tri hai kum gini ki cakar ma ba hang ni ka di cakar ka barung ka ba mi ki briu ki balej na keleng cakar pertai jiwan ya di nang ni. Nem nak trai, jepor he kan, tambah kilap pasong kene yang punya kilap pasong yang sekondong, ajan kali kimsa. Betul. Kilap pasong yang sekondong. Aja kalain dunia kali. Dunia kali. Dah em ni yo jing tip ba la shufa wan tri jupor fi nomor bapten kami ka bainong. Mo. Te ka de jing sisa ne kumno ne ba la patre fi ha gi kam tam pnio ka bainong. Ade. Gi patre yu isi. Kan untuk ba ni tre ka patre ta haying ke pa ye tam si kontar tam. Tu la jong Haying jong balik. Bapnya ini. Ni ko ban ni ko jong kapat na ka liang jupe punya ni ko no ban santai no da long ka bala ban archan ni ka ni ra ni ka pa. Kan ka